ICUเอาตายเป็นคอยเป็นเขียลอยเองSupaya musim kenempar kentai puar Sngi au try nagabinda kanega step padap taga jingai bad ka jingkarku nginang yai betem benduai nagabinda baroge sukka sign janga pertei janga ri jangi janga jilla jangi janga tain baro kawai kamda mengi duai nagabinda manipur kadba nang yai yaga jingya kulmar bad ka jingya snam bad ka jimpenya bri bad ka jimpen jot ya ki mane bad ka jingkang lad yaga sukka sign Hai ka boro try nam try kam halo jongi baro ngidwairu nagabinda baro ki badon hapadeng ki jimpang ki jing shitam ngidwairu nagabinda ki barake ka sngi ka ngidwai nagabinda boni paskha barake ka sngi menda ngidwai nagabinda bar ka jing mushi meshimet kamda me ki kon jangi ki ba ap yesum yo ban yo yai beteng ka puli ka puti jongi bar kum juru ya ki badon hapadeng ki Ha kerteng upah baru kon baru mensi Bakhuid. Amen. Kajinga jeng utrai jeng Jesus Christ. Bad kajingi jeng ublay. Lem bad kajinga sulak jeng mensi Bakhuid. Kindon rengkad bat pi barro. Rengkad bat pi ro. Ko himen ko para tongin sangesh por ban kuslai hala ka donur ka mensi jengi. Naga bintang ki pop barro ki bangilale. Lesengirung ilong ki tao. Ba wanra kajingya pait kajingya kajia ba kajingya yadom jingya bitar hapadeng himen ki para kaktin katli jongi bunsin kapin mong yakiwai pinsausi yakiwai pinjaburam yakiwai padu jisu khot weringi haganega step balong ki ba wanra kubor jonga jingsuk yakiwai Banlong ki bayasuk namar tang kito ki bayasuk kinyo ya kahima ublay Kutrai jisu map igi pop jangi pen kuid yingi na baro ki jingtingit janga pop kabadon hapo jangi nga plam hau blay badon por parot Bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jim parkhat da ki tin da ki kham da ki jingle klet
da ka jingle palat janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakrau e janga namar kata ngakarpat ya ka Maria Bakhuid kabayaisa ka teizoti ya ki angel bat kiri koi bad yepi ko himmen ko para banduwai nagabinda janga ha utrai ublay jangi ublay badan borbaro nitsane yangi badandala mapigi pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut to nginia duwai ngi duwai kerpangru nagabinda ka Bible Convention haganega sngi sai jain yaga jingkerku yaga groto temai yaga jingwan yu ke jat jungu bishop temai jangi ban kerku yangi ban pen gantangru yaga nega groto bad ban kinia mas bangi nginang duwai nagabinda ka diocese baro kawai Niduai nagabinda ki bapang ki beshit tambaro ki ben satur hai kata sngi pautrai le kampala halo jangi baro Koblay me uba haga jimmi pat ukris me pentimai yangi nagabinda haga jingim bam jikut to ai haki pait jame ka jingaine haga jingate bad ka jingkermen bangin atatin ba men bat yagi jingkular bangilatip na me unongai yaki da utrai jangiu Jesu Kristo kun jame uba imbat sansha rengkat bad me haga jingelang kawe jangamen sim Bakhuid ublay jenam la jenam Amen. Kajing pule nagi kam jangki apostol kalanong kabakat saw kat kot kat kendai hado arpopra. Ladon kiju ki balawan na Antiok kaba hapisidia bat na Iconium kila pen menjor ya kipai ba banyai sha batki. Kila lentem da kimau yau Paulus bat kila ring ya u shabar kashnong. Kida tharai ba ulayap Henry habakirungai kila ya lum saudong jong ulaki joj bat ulalait pai shapok shdong. Kum la shai ma bat Barnabas kila lait shaderbi bat nangta sasha Antiok kabahap pisidia kila pen klanya kirungai bat kila pen shlore ki banyai ne skam ha kajingai ngidei banyai leng babun ki jingjanjar bandup yopsut ha kahima ublei kila hikai haman la kabalang kila thung kitemen kisan na kabanta jongki bat daga chingdwai bat daga chingsha jinit kila IT yaki hautrai ha uba kila bo yala ka chingshanya enda kila ya keleng kathain pisidia kila wan poi shapam philia kila yalap yaka khubor haperga bat kisalait hiar sha atyabia bat nangta pat kila leit dakaling hado Antiok kajaka hakabala IT ya yaki ha kijing sumar sukher jongublei nakabenta kakam ba kila pendap menta
enda kila poi Antiok kila khotlang ya kabalang bat kila yathu haki ya kata baro ba utrai ulale daki bat kumno ula peli lenti ya ki gentle ban ngai kila sa slam hangne lem bat kirungai kaktin jong blay nakasan cispa sopsan kanbar praspa nrupusau kasam cispa sopsan kanbar praspa nrupusau ngan roi don burom yami ku play ku sim jona ngan ker ku ker teng jong mi chu nom hala kas ni ker ku ker do ken tiu ker teng utra trai ma kraba dei yaro chu nom jam no du trai u ba isne pas wen ajin kita ka ikas pun kinre yaro utrai ngan yai pendon burom yami ku play ku sim jona ngan ker ku ker teng jong mi chu nom Baba utrai u yai shasle ya ki jingtyrwa u bai du pasole ya roi utrai ai ngồi utrai cinta jauh ai ngồi batu kerku pilih kilok jauh kerku utrai ngan yai pendon burom yami ku play ku sim jona ngan ker ku ker teng jong mi chu nom supaya Alleluia, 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 Jaru ba i denga un kongu ya kaktin chunga upa chunga un i de u pangin yawan syong padu Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai undon rengka bat pim Rengka berpilu kajimpuli na ka gospel Bakhuid kum uya anis kaburom homirai kajingsuk janga ino bat pi de kajingsuk janga hi kabanga ai happy ngam ai yaka happy kumbale kaparte what's no diao what shapting pelayos no bangayatu happy ngan late henre ngan sawan biang shapi lada pi it yanga pins no komen pin ban bangan leisha upa namarba ulong kam karau ban yanga ngalayatu happy minda shapangkane shwa bakan urlong
Kenapa? Pindup ngait yenda kata kawanjia. Ngamla keren slam shoe but pi namarus jangkane ka parte uwan. Don bor halo jonga. Henry ka parte kadeben tip bangayi dia upa bangalay na dong syadong kadba uhukum yanga. Ka gospel jeng utrai Kacingaro yang bikukus. Ko himen ko para bayid hautrai Jesus Christ. Hagini gisngi ngidang yosno ya ka jingai kuble kadu jungu Jesu syaki apostol shwa bawin ino yaki shwa bawin shashitam but shwa bawin kiu shabani kamdame kadbangi dang penkre kadbangi dang snap ya kane kaktin naga gospel ngideben kin mau hadin ka Paskha kadbangi dang yam yaid hagane ka ayom Paskha ngidang penkre naga binta ka jingkiu jungu Jesu jingkiu jungu Jesu kalanga jimmentoy yangi namar ka jingkula jungu Jesu kan stang ban urlong halo jungi kadba u Jesu udang don batni ka jingkular jungu kanum urlong kadba udang sa batni hadin ka jimmi pat nginumla ban yopdi yang pura yaka jinga e baro kaba ukular namar uhaban leisha u de lemba kata ka jingya kendu bat ka jingya sulok ngilaban nong kumga riperte badupa ngilaban yopdiang ya ka bor ka bakar panga ba ulakular bat ka jingkular jongo Jesu hadin ka jimmi pat kalong umensiam Bakhuid bad uso ubangin sayo na ka baneng kalong umensiam Bakhuid nakata ka daw Jesu dang yai ben yai hikai ki apostol ngadeben lei chaupa ladapi idia nga ladapi idia upa pensale ya kabanga hukum ya pe banle but kadbang istang banle ya kaba upa ula hukum yang ibanle Jesu hukum yang ibanle ka jimman doy kalong bangin yo ya ka bor jangamen siam Bakhuid baro mangi ngi im ngi kren ngi yai ngi duai ngi tia ngi dem ngi pule ngi bam ngi di ngi leit jingleit ngi akendu kibru baro namar kane ka bor jong men siam Bakhuid ubasa hapo jongi ka jingkula jongu Jesu ka jingkula jong upa ya ka jingai kerpang jong upa nakata ka daw Jesu udang penslur ki apostol tongan leit pai shaupa ngahaban leit pai shaupa ngahaban yakendo yaupa shwa baun wanshane namar kalalong ka por u Jesu ulodon bat upa henre minda haba u Jesu ula leit pai hadin ke jimmi pa kadon ke jingyape shibun haba u Jesu kiu shabaneng hadin kane ka jingyakendo bat ka jingyakren baro bat ki apostol kalong yape shibun haba u yakendo ipa namar upa u kam idiawu upa u kam kongu yawu upa u kam burom yawu namar uni ulang ukun ubala kongu ya upa uni ulang ukun ubala idia upa nagata ka daw Jesu ang ka jingsuk nganai hapi ka jingsuk jonga nganai hapi katkum ka jingim jongi ke dustur jongi ju habaki yakendu paramaki ki himmen ki parai ki paralok yaki paraju ki ai shalom ki ai kuble shalom kumbangi ai yaki himmen ki parangi ai kuble ngiong kuble but kaneka jingai kuble jongiru kawan mi nakataka jingai kuble shalom shalom gabamut jingsuk ke jingkur
ku jongo bale kan sabat pi but minda Jisu ong omde tangga shalom kumba pi perkat habangi keren syapanga jingsuk haka perte ni barabor ni perkat ya kata ka jinglong omdon tuma ne ya ka jingpen sange tuma ne ya ka jingpen sange ya ka jingya umsnam ya ka jimbishni ya ka jingya penyap ive pat ya ka jingpen jord ive hadini ive pat ya ka jingpen sange jongko mingkene ke jinglong kane ka deka jingsautu jongka perte kamda mengi duai naga bindaga jingsuk Buna pedeng jongi habangi duai naga bindaga jingsuk Manipur ngi duai ai bakin sange no ya kane ka jingya umsnam henre habau Jisu ong nganai jingsuk jonga kadon ka jingya pe shibun ban ya kata ka jingsno tu jonga perte syapang ka jingsuk kumbang ala ong ka jingsno tu jonga perte syapang ka jingsuk ya ka jinglong bamdon tema ya ka jinglong bamdon jing ya ka jia ya ka jinglong bamdon jing penya briu ya ka jinglong bamdon kano ka jing betar bat ka jingisi henre habau Jisu la ong ka jingsuk janga nga ayapi kaya ka shalom jungu Jisu kaya ka shalom ka bau Jisu terwahangi ban sautu ya ka shalom jungu Jisu ngi hapan sautu kumno Jisu la perlong ya la de ya ka shalom na ka benda jongi Hakaway ke liang hababon gibriu ki bread shawu ya ka jing betar jim bishni jing tarais niyo ba ki sum ba ki shaw ki simbat yawu ki krenben yawu ki isi yawu ki kot yawu ba ulong nong pop ujisu ulas ngabjar ka shalom jong ujisu hangne kaba ulaong shalom jongka jingmi pa jong uso jongka jingmi pat ka pende mai but pensole ya ka shalom barokaway ka jingsuk kabangi ong minda kum mangi ki kristan kalong ka shalom kalong ka jingsuk bamdon kano ka jingpi huin yalade ka shalom ka bau Jisu terwahangi kalong ka shalom bammi na ka jingi Aisha jungu ka jingi ap jungu jingmi pa jungu banang daulase ya ka shalom ban naga takada Jisu ang shalom jonga jingsuk jonga nga ayapi ngingkin haban kili Jisu kaya ka ba pe mod ban ong jingsuk jonga kata ka mod ngimdon jingsuk jongi Lese ke pertekin kali ngirungi don jingsuk jongi henry haba ngiyang hakamatu Jisu ban kerpa dia ke jimbatai jong ke jingsuk Jisu ong ke jingsuk jonga kada ka peni hakini kidak ding prek hake keti jonga kijat jonga krum jonga ya kidak jongi pansngia shia ba uladeng ka jingsuk jongu ka kendup ya baro ke jingsha shitom jongu ka jingsuk jongu Jisu ka kendup ya ka bor jong ka jingmi pa jongu ka jingsuk jongu Jisu ka kendup ya ka jingi ya ki nongstoin baro henry jingsuk jong ka perte ki ong lada pi kongo yangi ngin sange ban ya letema lada pidang yang persya ngin yai beteng ban penjot minta kembang itip ya ka tema ka badang yai ha pedeng Rusia bad Ukraine Rusia kam treban sange tat hadu ka Ukraine ka pendem wait hakamat Ukraine kam treban pendem wait na markidon ke jing sorong to baro ark telikiri kin yai shile ya katema namar kim sautu jingsuk ayu ka ba Jisu wanra ka jingsuk jongu Jisu ka kot ka ver yangi ban klelang bad ka hok jingid hok bad ka jingid haba ka jingsuk jongu Jisu kastang ban tre kam hapo jongi ngi haben pin klelang bad ka jings ngewerit mensiam ngide ban pin klelang bad ka jingid ka ba kendup ya bar ki beriu saudong jongi kane kalong ka shalom jongu Jisu
Nagatagadao habau Jisu terwa yakan eka shalom haki apostol ki koloi ban pediang yakino kino ki jinge ngios ngo nakakam jong ki apostol u Paulus ula leit keleng bun ge jaka kila lebehin yawu kila simbat yawu ba tenteng habau yang ban keren kadang jauh snam nakamejo da ka ba penjau yakasnam ula yalap yaw Jisu bat kibru ki kili yaw nang no pelo yo kat kene ge jingslur ban yalap yaw Jisu wad haba pe don gi jimma hakama jompi un ong hakipaid ba ka jingsuk jongu Jisu katreka kabamod wad haba kibru ki ra ki sum ki suloi ki mau ki ding ban sembat yaw ula kran ya ge jingsuk syapang u Jisu Kris namar ula don hau ya ujisu ubalami pat na kibayap hangiru ngidon kam yakane ka jingsuk omde ka jingsuk ngi ong ye ki paralok pi le kumne yang ngarungan le kumne tengin nginang sange ban ya dom ya bitar ya kajia namar kalong ka jimman doi markeliang henre kane kam de ka jingsuk lada ita iwe in sange ban kongu ya kata ke jimmenjur ngin stang biang temah ngi penat ngi dom ngi bitar ngi ino ya ki shashiliang yan rega jingsuk jongu Jisu shalom wad haba iwei pat im idyangi iwei pat in kongu yangi iwei pat im burom yangi ngi ai bateng ban pen briang ya ka jingsuk kane kalong ka jingsuk jongu Jisu kane ka jingsuk ngi don kam ha ka partai kane ka jingsuk ka deban sen Share ki inga sem jangi, kane ke jingsuk kadeben sen share ka donur jangi, kane ke jingsuk kadeben kintu burom yangi, hangda ngin stam ban ya burom markeliang. Warla da kimi ki pangkem lebha yangi, ngin id yaki namar ka jingsuk jongu Kris ubalam mipat kan sen share yangi. Lem kum ta ngiyong namar ba kilale kum ne yangi, nginum isyu, nginum burom syu, nginum lebha syu yaki vei. Ay ka shalom jongu Jisu Kris kan sen share yangi. Ai ka shalom jongu Jisu katsen share ka donur ka men siem ya baraki kam jongi Jisu be id karku kardo yangi melong ka nongai shalom melong nongai jingsuk but may ai ya ka jingsuk jame kabalong ka dak ka shin jong ka hok but ka jingit ka jing sneurit men siem but ka jingisne en ya ro ya utrai Jisu Kris Tongin pelaya ke jingit ke jongi ngangit ha uble upa badon bor baro unong tau ke beneng bad ke kendo bad ha Jisu Kris ukun ba marwe jongum utrai jongi yau bala pona men siem Bakhuid yau bala kana ka Maria tesoti ubala shale bein hapo upondius Pilatus la sanar panayavu ula yap la tep yavu ula hiasha ki bayap haga sngi ka balai ula mi pat ne ki bayap ula ki shabening usong shakamon ublay upa badan bor baro nangda unwan pat ban bishar ki bayim bat ki bayap nganget how men siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jinga sulok ki rikoid haga jimap ki pop haga jimmi pat ka do daga jingim bam jikut amen Spasial. Kan balai spak prapusan. Lai spak prapusan. Diam trai kenrat kini ki jingtyrwa jongi ki sobaba jongka jingtre shitam jongi mi blagelku
Toya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jumpi kalong kabapdiang hon ha ublay upa ba don bor ba ro To train piliang jingkinya nagiji jongpi nagabanta kachingaro murkabrom kakarteng chong kaching mantoyingi pada kabalang bukchoy chong baro kawai. To pediang ko trying ikarpad ye jingtyrwa jonga balang jamme kabarisa kumen but kumba mela ai haka ya ka dao jong kat kane ka jingkamen kumdaru to ai ya uso jonga jingkamen bam jikut da ukris utrai jongim Amen. utrai undon rengka bat pim Rengka pati to kentiu ya laki donut ikan tuyo ki shao try. tongin ya aingu ya utrai ublay jongim Kasong hok patay. dashisha kalong kaba shonghok bat kabadei kadaiti jongi bat ka jimpenim yangi haki por baro banyaro yame ko kenrat henry kamdam hakine ka por banyaro pindon burom shushu yame naba ya ukris ukon lambarot paska jongi lakinia namar habala pindu ya ka barim la tau tama ya ka parte kabala jot la pra badya ka jingim jongi la penbha biang habu kris namar kata kabala dap mia daga jingamen paska kaparte baro kawe karsa daga jingiro yeme ki bor benengru bat ki kinhu nangel kirwai lang ye ka jingirwai janga buram jame bat ki ya pen bana kalem sangem Bakhuid, bakhuid you try, bakhuid you play kipan, naik bat berteki dah, kakabulong jonggi. Ruayu sana syajong, ruayu sana kelengkur, ruayu sana you play juno. Ya roh you tawawan, maka kerteng utrai, nikmat bertekina, dakaburong jongbi. Ruayu sana syajong, ruayu sana kelengkur, ruayu sana you play juno. ko himen ko para tongin duai nagabinda ka jimpen slay janga jingsuk jungu kris jingsuk janga jimipa umen siam bakut long nonga hai jingsuk inang vanra ya baro ke jingtumu jangi iduai nagabinda ka bible convention barga jingar ku grotto dai bishop de mai jangi iduai nagabinda baro kiba wan ban wat ya jisu kiba pan kiba shitam kinampo bakin kala ka bamun iduai ru nagabinda baro ke jingtumu shime ai ngin long shisha ki kon kiba ra ya ka kubor janga jingsuk jungu jisu krisa ka jingim jangi dashisha melongo bakhuid ko trai katemei jong ka jingkhoid barom namar katangi karpadiame to pen kuid pen gantang yakini ki jingtyrwa jangi dak bapa ya umen siem jame kum ka umje halo jangi baken kalalong yangi kamet bagas nam jangu trai jangi o Jesu Christ Haka por baladino yawu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu badaka ba aingu yame ula kedia yawu badula ai halage senran u ong to shim batobam na kane pi baro but namar kane kalong ka medjanga yakaba enaiti naga benta jumpi Hakaju ke rekomendala lebam ula shimya ka kuri pada ka baingo biang yame ula ayaka hala ke senran u om
Tushim batodi na kanepi baro. Namar kane kalong ka kuri janga snam janga. Janga jutang batimai bat bam chikut. Ya ka ben pen mi naka benda jobi. Bat naka benda ki babun. Naka benda ka jimap ya ki pop. To leya kane ban kan mau ya ngam. Ko snam bakardor jango Chris. Ta pen kuid yangi. Ta pen kuid ya kamen siam hadim pen kuid. Pen koi pen kia yangi. Ya da yangi na ubamen. Kajing maya jong kajing eight. Namar kata ngi ki bapen menda ya ka jingia bar ka jimmi pa jangum ngi tarwa hamai ko tra yo pu jang ka jingim bad ya ka kuri jang ka jim penim ngi da aing waidem namar mala new yangi ki babit ben yang hakama jamme bad ben shakriya me da ka bas ngeverit ngi kar pa dia me bangi ke bayo benda hakamet bad ka snam ukris ngilong ki bala penya tale khawe da omen siyam Bakhuid. Takan mau ko traya kabalang jamme kabala priang hasatala ka parte but to penjana ya ka ha ga jingid renkat bado Francis upa Bakhuid jangi u wilbert marvenu bishop jangi but baru ki lingdo but kirinium takan mau lemro ki himen ke parach rang but kinde ki bala yoti ya da ka ba kermeni ya ka jimmi pa but ya baru ki bala kalano ha ga jingis ne jamme to pediang ki sha ka jing sha ka koma jamme to isne ngi baru ngi kar pa diame Barang khat bat kamaria te sati Bakhuid ka kami jango bele. U Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid. U Francis de Sales Bakhuid but baru ki rekuid ki bela pens ngabaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit bin ya bin dalem haga jingim bam jikut. But bangini Robert pendon buram ya me da ukun jamme u Jesus Christ. Dawu lembadu badhavu. Kalong hamayu belai upa badan bor. Haka jingelang kawe jangamen sim Bakhuid. Baro kaburam bat ka jingero. Junam la junam. Ko himen ko para. Tongin duwai kumbau Jesus lahi kayangi. Kabangi duwai na kabinda ka jing suk jangu krisa ka jingim. Pangilong kiba. Tre bat im na kabinda ka jing suk. Bangindup yo ika himaja mo balay. Kopa jangim, baha bening kalong ka Bakhuid ka kapteng jame. Kanwan ka himaja me, kalong ka mon jame, hak ndaw kung baha bening. Tuayang imenda ka jimbam jangi, kabahala kasni, batamap yang ikarangkang jangi, kumbangirong imap ikabeles niyo yangi. Badwadilam yang isya ka jimban shoy, and rate of light yang nakabasin niyo. Top light yang ingi karpat ko try na ki jinx sini barra. Haga jinx porn jamme to ai jinx suk jinx sai na ki sngi jangi kanam bada ka jingerap ka jingis ne jamme. Ni light bara bona ka pop bangin yo jingeda na ki jing jin jar barra. Kat bangi dang up kemelendi ya ka jinkarmen Bakhuid. Bad ka jingwan pa jungunong penim jangi u Jesus Christ. Namara ka chume kalong kahima ka chume ka bor bat ka buram. Kotrai Jesus Christ may ubala ong haki apostol jamme ka jing suk ngay happy ka jing suk janga nga ay happy. Wat pe digi pop jangi Henry ya ka jingay janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme to ay hakai ya ka jing suk bad ka jingeta le ka way kat kum ka mon jamme mame uba im bad batsensha junom la junom amen ka jing suk kotrai kandon barabo rengka bat pim dap daga jenge do Chris tongin yahingu markaliam. Kun
hakami u Jesu Christ unangai jingsuk uba ang ka jingsuk janga nga ai happy hakami bakit na kapop janga parte so kita ke bala kosha ka jingkawai jang ukon lambro kamet pergas nam jang Christ kan rianga shaka jingin bam chikut amen. She's back She's back Kodrai Jesu melongga jingsuk jangga parte melawan benai jingsuk jome yangi baro penyasuk ya ka parte da ka hot da ka jingi da ka jing sneurit mensiam da ka jing kongu ka jame da ka jing shashitam ka jame but mela ai hangi ya ka da ka shin but ka bor ba ka jinga e janga jingsuk lemba ka nagi Eucharist Bakhuid ka bangi pediang ye me hakane communion Bakhuid Jesu bayit Shimti pura ingi bayi pa ibai meda ya ke bapang ki bashitam ya ke bas ngau jingjar ya ke bas ngau kulmar ya ke ri ya ke jilla ya ke parte ke bas ngau kulmar ke ba penslur ya ke jingya unsnam ke ba kentai ya me ke ba pendo ya ke jingsu ke ba melawanra agane ke parte panyitip ke jingsuk jame amla shubantu Jesu
melong ublay jangi, melong ublay wapenim, melong ublay wapen koi, melong ublay wapen koi pen kiang, melong ublay wala palai lun, wan ai jing suk yangi, haganiga jaka barokaway, haganiga retreat center, haganiga parish, ha baroki kon jame, ha kamta me haka convention, haganiga sni sai jain, but baroki jinga e kabangin so yopdiang, lembaga jingwan ye kujat jungo bishop temai jangi, jisu beyirai bor, but karko kardori ki kon ki barake ka snika, eki kon ki badan hapadenge jingpanga jingchitam, eki kon ki ba aap ki result, eki kon ki ba to eki exam, ai ka bor jame na wan here, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Jesus, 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 Jesus. I bor ya bar ki kon ki bashimanda hagane ki yukrish Bakhuid. I bor ya bar ki kon ki bashimanda na ki inga semjongi. I bor ki bapangi bashitam ki batiyaha ki hospital. I ka jingsu ka jomenang ya isen shar ya bar hagane ka leman. I bor Jesus, I bor Jesus, I bor Jesus. I bor Jesus, I bor ya bar ki batalot bor. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus melong ke jingsuk janga parte ya isen shada kene ke jingsuk babar ke tama ba ke jingeshon ke jingbetar hapadeng ke brio ken sange baken stang banyak kedup markel yang namar jome karko katrai penslay kotrai ai boring kotrai Jesus be ida. To nginia duwai. Tapait daga jingspoon ya upay jame ko try ngi karpan. Bato ay baki to ya ke ba melam mon ban pende mai daga jingma ya bam chekut kin yo ya ka jingmi pat sha ka jimba myapshu jangka do balam mang naga benda ka buram da ukre so try jangim utrai undon rengka bat pim blay badon bo baro en karko ya pi upa baru kon baru mensi Bakhuid ya lesuk ban pen bana ya ka kubor jong ka jingsuk jongu Chris haki himmen ki para jompi hallelujah hallelujah Mis ngau yau blay, hallelujah, hallelujah. Kana bar dai pesan. Kaburam hok pa bro kun ma man sim Bakhuid. Korona Bakhuid ta mucisu. Komaria kena Arab ki Kristan. Aku tanpa kun. Ini roh ya Jesus Christ.